Kikwa banya keren ya tho piba negaling gaseng haus nem arjar khatphra Desember wai trek ila dan gajing yalang bat minister hakato kapor dai ba person tensong bapai ke labor department hagajing dai bat kikam jong ki mastrol ngidawa ban penyo ya ka wages ba ban keu ka baar pat na banta ka Meghalaya ban betrai kam ya ka Meghalaya regular casual workers scheme 1996 te kini ki banta hakato ka meeting ki ladan ka rai ba ya ka Meghalaya regular casual workers scheme 1996 ba dai ban pentrai kam na baro ki department ki ba engage ki ba thung ya ki masteral workers ki casual workers kita kamot ba kani ka scheme ka dai ya kito ki ba trai duna shiphausnem ba ptengi ka service ta hejing dai bat kini na do ko to banai December arajar khatphra ngirang ya bod den rai hado menta kasngi newsnem ni khampat yo te ni ko ban ya karen ne namar ba ni nagaliang kaseng ni ban pa ko jing sngongo khamtam menen ngi yo i langba o honorable MLA jong kanong po ma Merrill Bond sim ulanra apo ka jingtep jong ka sarkar Meghalaya ya kani ka scheme dengan nagaliang kaseng ni dap de ka jing sngongo ba peleng anda wanra do MLA manapo riboy hapo ka assembly o minister bapai ka health ba person tensong mensual day labor kilang ka sarkar dang menta ka kandet ba ka dai ka hok jong kinong tray casual workers bat ki mastrol te kanne nagaliang ka jong kaseng ban pau ka jisngongo yung new MLA o badon ka mansim na banta kinong tray balas ngi te hajing dai bat kanne ka scheme ni nagaliang ki mastrol kaseng ka badon po ka Giant Hills barok ka wai iko ban yat ho ba kumbalong menta haki department ki badan po Giant Hills baro artli ki district ngilab ba ki officers ki khlam pentrai kam ye kani ka scheme ka baar ki officers ki engineers ki ong ba kum kani ka scheme kam jadon te haka ki mastrol ki casual workers ki dai ban yo ye kani kila long ki bayam rem namar ba ki officers kim tre ban tre kam te kane ki kwa ban pentem sa government ba kan dai ban ai jing hikai ban updated ya ki officers ki engineers ki badan haki snat tre kam ba pher ka sarkar khamtam apo ki East Giant Hills ba Giantia West Giantia khnang ba kane ka scheme kam long le no ai te namar ba ki jimantoi ka waina ki ne ka long ba ki to ki mastrol ki casual workers ki batrai palat ya ka chphosne ki dai ban yo ya ka 4th grade post kita ka 4th grade post ka la ban dai ka chukidar la da ka dan ka vacancy ne ki pion kita tanrai kumbalong menta na do usnem khat khandai spa khandai phunreu jong ka ni ka scheme ki mastrol ki casual workers ki khlam yo mentoi hadu menta te kani ta ka dai ka ai ro na ka leng ka seng ni penpam ban si ban sim ya kane ka hakane kanti ban karpat ka sarkar bas ngeu bah pentar ke am hok ya kane ka scheme habala kala poi na po assembly menen ta sagawai ka kam gadai bat ka revise ya ki wages markat kum ka minimum wages act 1951 kalai kren shai ba kinong tribal la kidai ban yo ban pengkewe kanong sngi ka jongki dai arsen system barka dai ban affect na dog strict jong banai April bat ka strict jong October te lor kani ngi nagaleng seng jong ki mastrol bat kinong trai balas ngi kandet ba uniusnem arajar arphowai ya kani ka ban revise ya ka wages katkum ki dor jong ki marbam hado menta kawal iban wan sa kabaar ka strict October nagaliang ka sarkar hado mentang imtip ngai ka daw kas ngab ka khlempan trai kam air te halor kani niyo iba ka sarkar ka yew hapo kimarbam po ka yew ka had kila along kibilang kiyo
nakadaw jong ni coronavirus ngi kum ginong tray balas ngi la mat kijing namar ki marbam kedang keu ka bai nong tray bala kadang ne kumjo te kan ne kan kta sis bahaya ngi baro ginong tray bala nadok ke mastrol ke casual workers kene tenaga takadaw hagani ka por ni ka leng ka jongi ngimban seban wanra sya ka jingtep jong minister labor chief minister jong Meghalaya ba ngibo ka jingkali balai naga ikadaw hato pikre ban pendok no saya kina ka hok jong kini ki nong tribal la kata ka jingkali ko ban bo hato dai no kadaw jong corona virus bakta yang ngi nong tribal la menta sakane ban penkeu ban paj ya ka ban keu ya ka nong sngi ka sarkar kam tresho hato ngin ilm kumnu namar kajing im jongi kinong tribal la kala sakta sabab pelapul tekini ka kam ngi a kajing tip jong sarkar ban lada kamla ban la ero hodo beliau benai Oktober jong lai filtrik Oktober 2008 puai naga liang ka jongi kiseng jongi nong trai masterol nong trai belasngi ngin banse ban yami no syasurok iman baka sarkar lada ngimmi syasurok lan ngimla ban yakhi ka sarkar kamsng ngin ai por hado benai ka lai filtrik so Oktober usnem 2008 puai lada kam trai kam ngim banse ban simpat karai ban mi surok ni ban lay hero sa High Court of Meghalaya ban dawa yakani ka hok kabarangi la day ban yo te kata ka day ka ay ka bangi ka ban pansngyo te yakati yakini ki artali Meghalaya regular casual worker scheme 1996 baday ban pentrain no kloy sacha kabaar ban revise no ika wages jong kinong tribal kamtam jong ki master nagaleng ga jongi ejisa ngimnam khmi lanti so baka sarkar Meghalaya nang baga Labor Department kan pentraikam ya kan Meghalaya regular casual worker scheme 1996 kada walang kumni ngisyo snai ya kita ki batre ko health department apa ka ribhai hado baki haban mi surok haban strike kinyo namar kanyan do snep ka khandai pinrio la dai pentraikam ka jingkerling haban bo ka sarkar hato kalong serious neem apakah amalai ka government hi ka batha kabashna ya kane ka scheme balai ka nam pentrai kam ka tak expectation ne ka jikmilanti nginam don ngi demand ngi dawa teng ladakar sarkar kamla ban pentrai ka ya kane ka scheme do khandai penreu do menta unika ngim ban se ban lai dawa no sa High Court of Meghalaya namar kane ka dai ka hok scheme kala don lupa